pynlem kput ka Manchester City ïa ka Luton Town. Khram kyllon ka Tottenham ha khmat ka Newcastle ha ka English Premier League. Jop ka Barcelona bad ka Real Madrid ha ka La Liga. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ha ka jingïalehkai English Premier League, ka Manchester City ka la lah ban pynlem kput ïa ka Luton Town haduh 5 la ka 1. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Manchester City ka la ïoh ïa ka kol ka jong ka dang ha ka minit kaba 2, lyngba ka jingbakla thep hi u rangïalehkai ka Luton Town, kata u Hashoka. Dei tad ha ka minit kaba 64, u Kovacic u la ïoh ïa ka kol kaba ar na ka bynta ka Manchester City. Bud sa ka kol jong u Erling Haaland ha ka minit kaba 70, kaba wan ha ka dur jong ka penalty. Bad ha ka minit kaba 87, sa shisien ka Man City ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Doku. Bad hashwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 93+3, u Gvardiol u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba san na ka bynta ka Man City. Bad ïa ka jingkol jong ka Luton Town la ïoh ban thep da u Barkley ha ka minit kaba 81. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Man City ka la lah ban pynlem kput ïa ka Luton Town haduh 5 la ka 1. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ka Newcastle pyrshah ïa ka Tottenham. Ha kane ka jingïalehkai, ka Newcastle ka la lah ban pynlem ïa ka Tottenham haduh 4 la 0. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Newcastle ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 30 lyngba u A Isak. Bud sa ka kol jong u Gordon ha ka minit kaba 32. Bad ha ka minit kaba 51, sa shisien u A Isak u la ïoh biang ban thep ïa ka kol kaba ar ka jong u na ka bynta ka Newcastle. Bad dei ha ka minit kaba 87, sa shisien ka Newcastle ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u F Char. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Newcastle ka la lah ban pynlem kput ïa ka Tottenham haduh da 4 la 0. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka La Liga, ka Barcelona pyrshah ïa ka Cadiz. Ha kane ka jingïalehkai, ka Barcelona ka la lah ban pynlem ïa ka Cadiz da 1 kol la 0. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Barcelona ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 37 lyngba u Joan Philip. Bad kane ka kol ka la neh haduh ban da kut ka jingïalehkai. Kumta ka Barcelona ka la lah ban pynlem ïa ka Cadiz ha kane ka jingïalehkai da 1 kol la 0. Sa kawei pat ka jingïalehkai, kata ka Real Madrid pyrshah ïa ka Mallorca. Ha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Mallorca da 1 kol la 0. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Real Madrid ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 48 lyngba u Tchouaméni. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai, ka Mallorca kam lah shuh ban pynphai ïa kane ka jingkol. Kumta ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Mallorca ha kane ka jingïalehkai da 1 kol la 0. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.